khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Haliwar, 69 snem ka rta, uba dei na ka shnong Siej, ka thaiñ Sohra, u la ïoh ïa ka khusnam Padma Shri 2026 halor ka jingnoh synñiang jong u ban pynneh pynsah ïa ka mariang da kaba pynwandur ïa ki thied dieng ban pyndong kum ka jingkieng jri. U Bah Haliwar uba long tang u nongrep u la ïoh ïa ka khusnam kaba heh ha ka ri India mynta ka sngi, ïa kaba la sam da ka President ka ri India, ka Droupadi Murmu. Kane ka jingnoh synñiang jong u bad ka jinglam lynti jong u ïa ki nongshong shnong katei ka shnong ka la paw pyrthei bad la ïoh jingithuh ïa u da kaba shah pynkup burom mynta ka sngi da kane ka khusnam kaba heh. U Bah Haliwar u la sdang ban thaiñ pynwandur ïa kane ka jingkieng jri naduh ba u dang don 10 snem ka rta. Bad ka jingwandur kine ki thied dieng ka shim por haduh palat 50 snem, haduh ba kan da long ka jingkieng kaba itynnad bad kaba skhem. U la sdang ban pynwandur ïa kane ka jingkieng da kaba thaiñ pynwandur ïa ki thied dieng kiba kylla heh bad skhem hadien da ki phew snem bad kylla kum ka jingkieng. Ka jingtrei shitom jong u bad ka jingïaishah ka la wanrah ïa u soh ka jingjop lyngba ka jingkieng jri kaba la tip kum ka Omkar Living Root Bridge, kaba pawnam bad kaba ki briew ki lah ban kam na shiliang sha shiliang ka wah lyngba kane ka jingkieng kaba itynnad. Kane ka jingkieng ka don ha ka shnong Siej, thaiñ Sohra, ka lynti ban leit sha Shylla kaba hap hapoh ka Elaka Nongkroh Sirdarship. Ka jingpawnam kane ka jingkieng ka la khring ruh wat ïa ki nongïalam ka ri bad ka jylla, ha kaba dang shen ka President ka ri India, ka Droupadi Murmu, ka la wan jngoh da lade ïa kane ka jingkieng bad kumjuh ruh u Myntri Rangbah ka jylla ruh u la leit ban jngohkai ïa kane ka jingkieng. Mynta ka sngi u la leit pdiang ïa ka khusnam na ka President ka ri kaba la pynlong ha ïing sah jong ka ha New Delhi, ha ka jingdon lang u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi, u Myntri ka tnat kam poh ïing u Amit Shah, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma bad kiwei kiwei. Shri Haliwar, Samaj Seva.